Ya ro itrai. Is no kemen mangiyo ya kini kala sa sien pat pangini kai dia ni pi na kini ka tien ka jong play. Tim ha kini kasni ini kai pi ya ki jinglong ki jong play. Play ulong uba kumno. Ka ke jinglong ka jong play. Uba hok, uba baha, uba kut, uba sebut, uba don bor, pat uba kraw bor. Play jungi ulong ru uba bitar, uba tutsen. Ani, play jungi ulong uba bitar, pat uba tutsen. Hadu pula juga semonian. Rapang play uba tutsen, pat play uba bitar. Ibentag sni ngenya hikai pi ya ka wei ke jing tu khana ka ban put scam shu ya ka jinglong ga jong play ba ublay ulong uba hok bat kumjuru ublay ulong uba bitar. Kalaja bau Abraham bat ka yeng ka jong u ki shong ki sa hakanan bat ulat ringkat bat ka yeng ka sam ka jong u ki shong ki sa ha Sodom. Kitip kasnong Sodom kalong kasnong ka bakumno kasnong Sodom kalong kasnong ka basniu ha ka ba ki brio ki bashong ka ki le shibun ki kam ki basniu bat ki kam ki ba ublay smau tenan Dia ublay ulatmu ban penjat no ya kasnong Sodom bat Gomorrah. Bat habau Abraham ulat tip ya kata ulaya sat na ka benta jong veni kasnong. Henry ha kata ka jing sat ke jong Abraham la shem ba omdan tang shi phongwat ru ki brio ki ba hok ha kata kasnong. Ublay ulale kumnua. Ublay ula pa ya armut ki angel bakin net chakani kasnong Sodom. Pat haba kita ki angel kila poi ha kata kasnong uladon ha ka kerdop jong kata kenong ba. Dia haba ulat ulayo i ki uladam krop bat ulata ni ki banyan lam sakayeng jong u bat ula ong ki bakin sa ha kayeng jong u. Dia haba kita ki angel kila poi ha kayeng ke jong u ula aibam ID yeki. Henry ha kata kepor ki brio jong kata kenong ba naduk ki beret hadu ki betemen kila ker Sodom ya ke yeng ke jong ba kila pertai ulat ba on peni ya kita ki brio kenang bakin yo itu ya ki. Henry ulat tip ke jimut bas niu jong ki bat ulat kerpat ya ki ba kinum le kandu ka bas niu ya ki bat ulat terwa ya ki khun kin thai ki jong u ba kila ban le kat ba ki mon eki kita ki brio kin samla sngap ya ulat pat kila tor persha sya ki yeng ke jong u kita ki angel kila liak kum dua kita kila angel kila tani ulat sya ki yeng pat kila khang ya ke jingkhang bat kila syua ya kita ki brio barwa nadu ibaret hadu kita temen da ka jingmat la hadu ba kim yo isu bat kim syam syu ya ke jingkhang. Hadin kini kita ki angel kila ong ya ulot ban lumno ya baro ki ba hayeng jong u ban ya lamno eki shabar jong kata kanong ba ublay unsa pinjat no ya kata kasnong. Henry kita ki persa kudam jong u ki penman bo syukaran kai mat kim syam la ko ngu ya u dia kita ki angel habadam setiap perngap kila kintu ya ulat ba un syem ya ke tengah ka jong u ringkat bat ki kuan kin thai jong u arngot bakin pet yap na kata kasnong bat kila ongru ha u ba kim dei ban pai dien lan dia sangia ha do bakin da poi syakawai pat kasnong. Dia kat bai ki dang pet utrai ula penhap slap da u kendok bat keding hatu bila jio i ya uslap ubahap at keding kalong ke basir khay de kumta ya kata kanong ba la pinjat thiaw bat kata kanong ba kala depe. Henry kat ba ki dang pet pat kim pat poi sya kata ka wei pat kasnong kalok ka jong ulat kala le kum dua bakala kwa ban tep jayu kata kasnong kumta kala pai dien bat ha kata hi ka kelep mat kala paya mau melu kumta paro ki brio ki badon ha kasnong Sodom bat Gomorrah kila kala de pelut bat kalok ke jong ulat ru kala paya mau melu bat de tang ulat bat arngut ki khun ki thei ki jong u ki balayo lajim. Ina kini ka jingi tu Khynnah en wan ra ip arteli ki jingi kai ka baningkong ublay ulong ubahok bat kumta ukwa u
ingi bangin long ki bahak. Dala dia hingim la dai ban long ki bahak. Henry dai ka jing it ka jong blai bo pha yung Jisu sha ka perthai ban yap na ka benta ka jongi. Bat tang ki bapdiang ki banget bat ki payai ne hu kin yo lat im bat kin long ki bahak bat ki bakhuat ru akamat jong. Kabaar, ublay, ulong, ubabitar. Namar ublay, ulong, ubahok, uisi, yakapop. Kumta, lada, niyayle ekapop, bat ngim kala kabamot, ka jingbitar ka jong ublay, bat ka jingyap, bom jukut, kan lap yagi, kumbalong, yakashnong Sodom, bat Gomorrah. Bat kin mau shu ai ki jing hikai ki ni ki ka menta madan dat piang ni i way activity bat pin pet ikini ki jing kili ha kini ka sheet bat pin sa pendap iki jubab ha kan ni ka box ha ki number bala ai Bat pin pulin det ru ya kani ka khot ka bala ai harom ka shiti shakinong ro ka lenong ka baningkong ka khot ka ba khatra tang ka benta ka baningkong to kai ni ya puli lang ha kani ka por ko mabenta namar ya ka jingbitar ublay la pin pau na beneng persha ya ka jingbom ri ublay bat ya ka jingbom hok baro par ki jong ki brio to menta ni ya det lang ha ka jingdwai Upa jingi upa nengi ai bu ebing ko try na ka benta ka ni ka por kam tam ki able ya ki ni ki jingi kai ki bani yo na tin ki jong me ki ba kin pin kin ma ke able ba milong uble uba hok ba kum ji ru milong uble uba bitan mta try ni ai ti me ya rap ingi ka bani la ban kin ma ba de ka bani la e ka ban im ka ta ka jing im kin ko try ka pin som hai me ka buram ka jingi ro ni ashme ka jisu ni do ni pan amen Nangets kem bapila yo shibuan ki jing ka ku lingba ki tu ki jing hikai dia tat andang la syampat ka wai ka por ublai un ka ku pi baro bye bye